Kohimen kopera bayir hautrai Jesu Christ. Ngiyos ngo nagajimpule mindakasngi. Kajingkwa jong gibriu ban mane ya oble. Bad hakaju kapor kajingkwa jong gibriu ban wad ya ke barro kaba shane. Kaba jong kaneka perte. Bad ngiyos ngo naka jutang. Kaka jimpule ban ningkong. Aga jutang barim. Kumno ki paid Israel. Kilang ngop shingop hakapop kawai hadin kawai pat. Wad lada kila don ke lad ke lindi ban shashkor ya utrai. Haka jakka ban shashkor ya utrai kila shashkor ya perte. Bad kila stam ban mane ya ki belai tau. Bad kila shakri ya ki belai nongwe. Bad kila shakri ya kaspa. Ha gospel mindagasngi usamla uwan shaw Jesu we usamla uwan konungi kai babha. Ngahman le kam babha ayu ban yo jingim bam jikut. But kaya ka jubabu Jesu om tang uwe ulam babha. Ngi le buun gi kam ngi perkat ngi dang le bha. Henry light no blay. Buun gi kam babha kaba ngi ong kadek babha kamde babha namar ki jingle jongi kam shim la pinshang nongrim hal ruble. Kano ka kam kalam shimla pinshong nongrim hal ruble hal rujisu kamdeka kambabha jisuong tang uwe ulam babha uble ulam babha henry ngi perkat ayu ngi perkat ki kam ki bangile ki lom babha ki kam ki bangile kin kelalong ki babha lada ngile ye ki kam namar uble namar ujisu namar ke jingi du jisu Badu Jesu bantinju yau neu brio la kele bungi jingale badu Jesu la bu hawu ya ka benda ba ar jonga hukum benda ba ar jonga hukum kalong ban ya ka jingade para brio badu wong kata ka benda ngapin biang badu perkat kala biang banlong ban yo jingim bam chikut ka benda ban ningkong kalong mane uble I dia uble aitilut yalade ha uble kata ka benda umbat pin biang Bad kedau ka ketinu belaka ula lombarispa ula dia kaspa kane kadega jinglong jombun ki kon samla jongane ka juk ki kon samla jongane ka juk ki don ga jingele hapo jongki ban wad kaspa kumno ballong barispa bad ha kata ga jingele jongki bun sin ki khalat ya uplai kim don porshu na ga bendau jisu kim don porshu ha ga jimmane bashisha Teki pelong kaspa kum ki bleitau haka jingim. Kaspa ka kerlalong bleitau badu Jesu la pe shai ni ki kemajung ne ubru badu ong kilet dino kat kaba pidon nanta Aisha ki batuk pintili alade nakata ke jingit palat kaspa te pilaban mane ya utrai. Haki ni gisngi lada pisngap ya ki kot kubar ne haki kubor na ke social media ngiyos ngo ki buon gi kinna jongi kinna shinrang bat kinna kinde ki bala leisha buon gi sor ki ngat ha ka jing sinyo bat ki poi shakti jongi bamen kumno kila poi ha kini gi jaka don't give a poi sha Bangalore don't give a poi sha Guwahati don't give a poi sha Hyderabad don't give a poi sha Delhi but ki ngop ha kti jongi bamen kumno kala stanga ta ka jingle jongi namar ki kring ya ki dakaspa Don bun ki kinakinde haki nigisngi ki kesyu ki polite im nagakti jongi bamen kila poi shakti jongi bamen namar la kring yaki da kaspa lese kila kular yaki banai kam haki sor bad lese kila kular yaki da kaspa he bad haba terwa mano kaspa he ni koloi banjam nagabinta kane kalam perkat ki briu baterwa hangi don bun ki mi ki paru habaki yosngu ki kuan ki nyo kata tengga lada pilai shato ki kloi ben pai ki kralam snautu kai ka jimma kaba ap kim sautu kai ka jimma shalinte kralam pendekana ki pai ki kuan gende ki kuan chinrang shajingai hoit don gi balai sha ki company don gi balai sha ki office bantre kata kalong yape henry don kawai pat ka binda kaba kibriu ki kular kaspa endala poi pat
kila ngat hakati jongi bamen bad ki haban le khadba batai haki lada kim tre kadon ga jimma haka jingim chonki dondru ki pendon kam ye ki kinna kindei hakani ki juk hakani ki port banle ki kam sunyu kaba kim nut banle bad ban itu ye ki bruru kim nushu te haki iding ki singi ngius ngo ki hakaliang jongi kesu ki pelait bun ki kinna kindei na Bangalore but ko himmen ko para balenga ong namar shisin ngiduno ya ka focus shisin bangiduno ya ki baro ka bangi de banle kayalam yang isha ka jingjot tendang ki pindon kam ya ki paralok ban pinshoy ya ki wai namar ki pinbor ya ki namar kane ka por janga social media bon ki jingsniu ka priang ha ka jingim jongi ka wanrung hangi pishu shang haying jompi ka jingsniu kala wanrung haying ka sem jompi ha ka kamera jompi namar ngi im ha ka globalization ngi on globalization kamding raka ba shang haying ala ban poisha shabar keriru nakata don bun ki buriu kila shatok don bun ki buriu ki ngat ha ka jing shatok kai kap dau namar kila bushiliang eu jisu nangta ka jingkwa jongki menta kumno ngilaban kerlalong barispa ni koloi ban le wat gi kam ka bangim nod ban le henry kaspa ka pinbi ja bon ki brio te nakata ka dau jisu Ukraine hangi syapang ganege jingjia Ukraine hangi syapang uni ukun samla ulong ka dak ka shinjong bon ki buriu ki ba eats kaspa ki ba eat ya ka jingsga bha jonga perte badi na kapinda ka jingsma bha jonga perte ki pinduno ya ka hokasot ki pinduno ya ka jinglong uble ha po jongi nangda ki perkat katto katne ki kam ki ba kile kilong ki kam baba bad dakaba perkat ya kane ki ai beteng tenteng ki kot ya ke jing seniuru baba namar ban pengsan ya ke jingwa jonga donu jongi naga binda uniu u samla ulat perkat ya ke bara udang le kabyang be henry not ban ino ya ke jingit kaspa namar ke jingit kaspa ula im minda nalor kane kaspa baro perkat dandon eye kababang alaban le dakane kaspa onde da uble nagataka da haba ujis wong kile dino ya kaspa kipidon nanda sawan board uni uburi ule late daki kumat basosi namar ule it palat kaspa bon sin ki kon samla jongene ke juk kaba menda kiai daki kumat basosi namar ka kaspa ka penbije ki ka kaspa ka pingop yaki shaka jingsiniu but kim nushuban itu yano namar lada ban watnum kim nut ban itu wat kimi ki paru ya ka bajia namar ki sautu ya ka jimbakala ya ka jingjot ka ba kedang yai te kim nang shuban itu yano kane kade ka jinglong jongene ka juk ka ba menda ki beriu ki aptap ban penget bijengi ban pengop yangi ban kring yangi da ka jingterwa bon ke baro bad ki pendon kam kadu kadwayangi da ki kam basiniu kabakitra padu jisu u kot u weringi vai ban stang ban eat ningkong u jisu but pension nongrim ya ke jingim jompi kumba wong ya ki baro kelong ka jompi kaba ban im baduk ban ya kaba im pahu pahai ha ka pop ha ka jingsniu ha ka jingjot ha ka jingsniu haka jimma jongane ka jingim ko himmen ko para kane kalonga jimma ham ka ba ujisu bu akama jongiru haka jingim jongi ngidon para bor ya kane ka jingele namar mano bam ku akaspa bara mangi ngidon kaspa Henry ujisu wong ka kaspa ka ba kordor tam haka jingim jongi kalong ban yai ringkat badu jisu ban kongu ya ka hukum mane ya uble ba shisha shakri ya uble ba shisha naka jing shakri ba shisha uble naka jingit ba shisha uble naka jimmane ba shisha uble ya ke baro kinlonga jongi Henry pinban ka perte kayat mar kompo shakri shua ya kaspa mane shua ya kaspa bad ya ke baro pitrang pinsayo Henry kae kaba ngitrang ka nam ka buram
ya ka security ngiyong ngi perkat ya ka security ngimdon kano ke jings ngain ne jingyada light no ya ka jingyada kawan nau jisu ka kaspa kam laban ya da yangi ladalong komda buon gi brio jongene ke perte ki barispa haka shisngi ki penyap ya lade namar kimdon jing sukshu namar ka jing trang jongene ke jingwat kaspa ka pelong yeki bendu uble Nagabenda kaspa ki koloi banle kanu ka kampo jai kadu kadwai kimdon jingsuk kimdon jingkomen but kila du jisu kawe ke liang kila duru ya ka jinglong kui jongi jinglong soti jongi jinglong bakui jongi nanta ki kerlalong ki kun ki balajot nakata ka daw ko himen ko para piki kimi ki paru pideben kuziar bha haba ki kun jampi kiyong donge parallo kila on ale wan shanenginai kam lese shalinda jongine ki parallo donge riu bammen ki pin bor ye ki ban kring ye ki wei ngingim tip nakata kada kimi ki pa watnum it palat kaspa henre pintikana shwaba pin pa ye ki kun jampi shanoru but pideben pintikana ye ki kam pintikana ya ka jing tarwa jonki tang kadin kane Pideban pinsluri ki kon ban letre lemkom da hadin pat baro shing shisem kin poisha ka jing chao ummat bat ka jing sonsi kaspa ka pen sonsi yangi ka jing kwa kaspa ka pen jinjar yangi ka jing kwa jisu kan pen suk yangi kan pen comment yangi ni duai ha gane ki ukrish pakoi na ka benda gane ka jinga e bandon ka jing start ha ka jingem jongi ha kano kana ka jingrai ka bangishim jisu be it pen slay yangi pen kantang yangi bangin dupla banaiti metbad mensiam naga benda ka jing shakri yame bangin light na kano ka jing siniu ka baka perte ka up ban pinjot bad pin siniu yangi ya rap yangi jisu ben yai da ka jing start jame ka pin suk ya ka jingim jongi en ya ro ya utrai jisu Christ Amen.